khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka seng longkmie Demseiñ Ïong ha ka 9 tarik u Nailar 2025 ka la pynlong ïa ka free health camp ha Urban Primary Health Centre Demseiñ Ïong ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Dorbar Dong Demseiñ Ïong ba la kyrshan da ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar Meghalaya. Ïa kane ka free health camp la pynlong na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Dorbar Shnong Laitumkhrah Pyllun bad baroh kawei bad ki shnong ba markhap bad ka dong Demseiñ Ïong. Ha kane ka health camp la leh ruh ïa ki jait test kiba pher pher kiba kynthup ïa ka jingpang cancer, TB, HIV bad kiwei kiwei. La plie kane ka free health camp da ka Myntri ka koit ka khiah jong ka sorkar jylla ka Dr. M Ampareen Lyngdoh kaba la long kum ka kongsan ryngkat ka jingdon lang ki officer na ka tnat ka koit ka khiah, ki nongïalam bad ki dkhot ka seng longkmie bad ki paidbah nongshong shnong. Shim khia ïa ka jingkoit jingkhiah ban wallam ha ka shnong ka thaw ha ki nongïoh bynta ïa ka jingkoit jingkhiah. To, ka jingkoit jingkhiah ha ka pynthei ngi ong health is wealth. Ka jingkoit jingkhiah ka dei ka spah. Kaba mut lada phi don ïa ka jingkoit jingkhiah phim donkam ban thied dawai. Phim donkam ban pynlut pisa. Phim donkam ba phin leit hospital ban pynlut ïa ka spah ka phew ban leit hospital. Health is wealth. Namar kata ka daw ba phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ym dei da ki dawai ba ngi ïoh, ki dawai ngi shu ïarap ïa phi. Bun sien nga ïathuh ïa ki para ki nongpang, ki dawai ba ngi ai ma ngi kan ïarap ïa phi. Dei ma phi ka met ka jong nga ka jong phi, u dei ban leh pyrshah ïa ki. Namar ki dawai hi ki don la ki jong ki side effect ngi. Te ngim dei ban shaniah ki dawai hi ki jong ngi. Ba bun na ki jingpang hi ba ngi lap mynta ka long ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka jingleh ka jong ngi hi, ka lifestyle ka jong ngi hi, ka risky behavior ka jong ngi hi. Ngi nga shu ai nuksa. Ha ki por mynshuwa ba nga kynmaw nga dang trei hapoh nongkyndong. Ngi ïoh shibun bha kine ba ïoh trei pynhiar. Ngi long ba dang hynriew bnai, dang lai bnai nga hap ban ai drip. Ba bun ha ki teng teng ngin lah shuh. Namar la long dehydration kam dei kaba suk ïa ngi baroh ngi sumar ngi la long ba poi ba kut ba eh bha. Pat. Te hynrei nga la peit mynta kine ki por mynta ngam ong ngim don, ngi don. Kam lah nang duna. Mynshuwa ki dang ïa die um ki briew, ki die um baroh khoit, ki die um beit ka sorkari. Tan beit ka um na ka um sorkari. Ba ïoh ba mih kumto, u ju shet, u ju tip. Dang ïoh kine awareness, lane ki jinghikai kine, ngi hikai mynta ba haduh ha nongkyndong, ki khynnah, kin da leit skul, ki rah da u jong ki. Haduh kita ki jingpang kiba ngi ïoh na kane ka ba jingbam jingdih. Shu bam shini shatai, la lait bha. Hepatitis A ka dei kawei. Ngi la duna bha. Ïohi ki khynnah mynta ki kmie ki kpa ki la pynsong beit ïa ki tiffin, kim ïa bam shuh shini shatai. La ïada bha. Kaba ar. Da phi peit ïa kawei ka jingpang ruh ba ar ba long ba jingpang ñiang pyrshit. Shisien ba i khyllung ïoh ñiang pyrshit. Bad khmut, bad khmat, bad shadem, prie, pynhiar, ki skor, mih suit, ka khmut, ka khmat. Pneumonia. Bad haba khadduh long teng teng shitom ha ïa ngi ruh. Ba ngin ai dawai ma ka dei viral infection, ngi ïoh bad secondary bacterial infection. Hynrei da ka jingpynsngewthuh ka jong ngi na ka por sha ka por, na ka por sha ka por ngi pynsngewthuh ïa ki. Mynta ngi bun bha, ngi la ïada bha, ngi ïoh ban ai ïa ki injection. Injection ñiang pyrshit. Ngi ïoh ban ai ïa ki injection ñiang pyrshit. La duna bha. Mynta ngi ïoh kiba ïoh ba wan bun sien ki ñiang khar, ñiang syiar kiba long ba da jem bha, mild. Ba long self limited, kaba mut tang na tu katne sngi, ka phim dih dawai ma kane ka lait. Nangta, da ngi peit kum kane ka jingpang malaria. Mynshuwa sha Bhoi, nga don don sha Bhoi. Jan man ka sngi nga la ïoh beit ban ïap na ka jingpang malaria. Namar da ngim lah ban sumar within 24 hours, na to 24 kynta. Ma. Ïa ka cerebral malaria. Hynrei da ka jingpyrshang ka jong ngi na ka health. Ngi leh ïa kawei ka, hapoh ka PHC ba nga don, ngi leh tu impregnated bed net. Ngi ïoh ban sam 900 tylli ki bed net hapoh ka shnong. Ïa da haduh katta katta bad haduh mynta ngi la sam lut da ki bed net bad mynta jingpang malaria la duna. Bad ngi pynsngewthuh ïa ki, tang shu sngewthuh, pynsngewthuh biang, pynsngewthuh, pynsngewthuh sa ait net, khamtam ïa ki shnong ki ba dang seng border, wan na u rud ban test ka snam namar ba ïada. Mynta ngi duna bha. Ngi dang peit ïa ki ruh. Mynshuwa ka jan kawei pa kawei ka nongïing, ym don beit iwei, iwei pa iwei i ban pang, iwei, i don iwei beit na ka ïing i ban pang TB. La ba long pang TB, kine ki pang i pat ki lymph nodes. La ba dei ba pang TB ïa ka jubor ka jabieng. La ba dei ba pang TB ïa ka kpoh. La ba dei ba pang TB ki tor. Ba bun hynrei mynta la na duna ba ngi ai pynsngewthuh ïa ki, peit ki dang shu sngewthuh ïa ka met. Ki jngoh palat ïa ka artaïew, wan ban shim leh X-ray, wan ban pynskhem kyrkha, bad hoi ki wan ngi la ïoh ban screen ïa ki, bad haduh kine ki sngi ruh kum la pynsngew mynta ruh ngi dang leh shi ba leh ban screen. Namar ngi kwah ban eliminate noh ïa ka TB, kan ym long shuh kawei na ki jingpang kiba ktah bha ïa ki nongshong shnong. Namar shisien ngi ïoh, shisien ngi ïoh jingpang TB kumno, ngin hap ban dih dawai la kumno kumno, ngin rung bnai. Ka mut teng teng ba dih hi ki sngewthuh katno ka jingtlot jong ka met. Ka duh bha ka leit trei ka ktah ïa ka ïoh ka kot, ka ktah ïa ka ïing ka sem. Nangta da ki peit shuh sa kawei ka jingpang long ba kiba ngim ki ïoh ban, da kine ki jingai awareness jong ngi, ngi ïoh ban ïarap ban pynsngewthuh. Namar ba ki dawai hi ki dei last. Da ki dei ki jong, ki jingnang jong nga, ki jong phi, kumno ban sngewthuh. Kaei ba phi bam, ngam lah ban ong ei ei. Kaei ba phi dih, ngam lah ban ong ei ei. Kaei ba phi ïaid phi ïeng, ngam lah ban ong ei ei. Na ngi ngi shu ai jinghikai. Mynta ngi don artylli ki jingpang ba ha khmat. Cancer. Cancer man ka snem ngi ïoh kumba 1500 bad 2000 tylli ki jingpang cancer man la u snem. Man la u snem. Balei? Ka dei. Hooid, ngam ong ba ka cancer ka lah ban wan haduh haduh, ki don ki briew ba ong, oh, ban leh mynta, ban leh mynta, ban leh mynta. Hooid, ka dei ban. Hynrei ka dei ba bun hi, ka dei ka jinglong ka jong ngi. Ngim don shuh ka limit. Ngi bam ki kwai, ngi dih ki duma, ngi dih ki tiar, ki jingbam kiba long, kibym long ba bha namar ka jingkoit jingkhiah. Namar kata ka daw ngi bun bha ki jingpang cancer ha kane ka state ka jong ngi. Bad ka East Khasi Hills ka dei ba nyngkong na ki district baroh khoit ha India ba bun eh jingpang cancer jong kane ka tangmul. Te hynrei ka long ngam ong ban dei bam shuh, hynrei kumno ngi bam, katno ngi bam. Teng teng mar sha mynstep la ïit sha dei jingdih shipek. Teng teng mar sha mynstep la ïit sha u kwai. Tang shu shong thait shi phah phah la bam pa shuwa, la dih duma shuwa. Kine baroh khoit ki dei katkum kata ba ngi ong ma ngi, ïa ong ka international, jong kane ka research on cancer, IARC, ba ngi ong. Kine baroh lai hi, baroh saw tylli kine, u kwai, u duma, ka tiar, ki long ba thaw cancer ïa ka met. Te lada ngi nang, namar katba ngi dang don ïa ka met kaba shait ba khlaiñ, pyrshang hi ban bat ïa ka met kaba shait ba khlaiñ. Shisien ba la pang, wat pyrkhat ban dih dawai ban wan biang shibun jaka. Ka ong ka jaiñ, shisien la syrdet kan pait bnai da bnai. Khamtam lei da ka katak la nang ïaid, la long ka jaiñ ba kham rim, ka mut ka don jingma ba. Te kine ki jinghikai ngi hikai, ngi kwah ba ki nongshong shnong ba kin ïoh ka met kaba shait khlaiñ. Ym dei da kaba shaniah. Ngi ka health, ngi ki doktor, ngi ki nurse, ngi ïarap. Hynrei kaba kongsan eh ka long na ka liang ki nongshong shnong ba kin sngewthuh ïa kiei kiei kiba lah ban ïa. Mynta sa kawei ka jingpang kaba ngi ïakren bha kine ki sngi ka dei HIV infection. Haba une u virus u ïoh ban rung ha ka met ka jong ngi ki briew, tang na ki saw tylli ki jingleh bakla ki jong ngi lane ki jingïoh ban rung ha ka met jong ngi, lada shu buh ka snam kaba don une u virus ngi ïoh ban pynrung ka met jong ngi, ngi lah ban rung. Lada ngi shongkha shongman khlem da sngewthuh khlem sngewthaw, u lah ban rung bad ki briew ba la don lypa u khun HIV. Lada ka kmie kaba ar met ka don ha ka met jong ka u khynñiang, lah ban ai shi khun pat ba kha, bad lada ïadung ïa ki injection pynïa hapdeng ki rit ki drugs, u lah ban rung. Shisien ba ïoh une u virus u neh sah ka met. Te ngi ai pat ki dawai ba un ym lah ban khie roi ha ka met ka jong ki briew. Un ym lah ban khie roi ka met jong ki briew, u shu shong beit hapoh ka met u briew. U briew ba u im normal, um lei lei. U ïaid, u ïeng, u trei, u ktah, u bam, u dih. Bad u lah ban don ka family, la u dih dawai, um lei lei, une u virus un ym lah ban transmit, namar ngi la suppress. Hynrei lada ngim dih ki dawai, ngim wan shakhmat ban test, u lah ban kylla sha ka jingpang AIDS. AIDS ka mut Ka bet ym lah leh shah shuh ïa ki jingpang ba la ju jai. I lah long tang pynhiar ba ma nga ma phi na shatei la jem. Te ki bnai ki bnai haduh u briew. Lam ïoh ka TB, ki briew ba kiba sait ba plan ka TB ba dih ba ki dawai hynriew bnai la jem. Hynrei lada kiba don ki jingpang AIDS teng teng ba eh bha u kylla resistant ki dok. Te ki dei ka long ka jinghikai ka long ba ma ngi donkam ban ïoh awareness na ka por sha ka por. Mynta ngi don hapoh kane ka ri ka jong ngi man ka sngi, o man ka snem ngi don kumba 320 tylli ki case man u snem ba ngi ïoh ha kane ka state jong ngi ïa u jingpang HIV. 300. Kaba mut la kumno kumno lai ngut lai ngut ha ka shi sngi ki dang detect. Ki dang detect. Bad mynta hapoh kane ka ri jong ngi kumba 10,000 ngut ki dei ba pang ïa u jingpang HIV. Ngi kwah ïa ki ba kin dang don bun kine tang ba register ba ngi dang don bun ki bym pat wan shakhmat. Te dang ngi pynlong kumne ngi kwah ke da ka jingtreilang jong phi ki shnong, jingtreilang jong ngi na ka health, ngi lah ban kwah ban pynwan ïa ki, kin wan shakhmat ban test. Shisien ba ki wan ban test ngin ai dawai, shisien ba ki la dih dawai kim lah shuh spread. Ba ngi kwah ba 2030 ngin sangeh noh ïa une u khñiang jingpang kum uwei na ki khñiang jingpang ba ktah bha ïa ka ri jong ngi, ïa ka ri India hi ka ko. Te ngi don bad ngi, ba ngi deng ïa ngi ruh, ine i red ribbon, i red ribbon. Kane ka long ba ngi deng ïa kane, ine i ribbon ka long kum ka jingsnoh kti lang jong ngi bad kito ki baroh ki nongpang kiba pang ïa ka jingpang HIV. Namar ba bun ha kim kwah ban wan shakhmat kito kiba pang HIV, ba ki sngewlehraiñ, ki shah kren beiñ, ki shah ñiew beiñ. Te lada ngi ïa snoh kti lang da kaba deng ine i ribbon, ngi don ka jingsngew na bynta jong ki, kin wan shakhmat, ngin ai dawai ïa ki, kan ym spread shuh shuh. Hynrei lada ngi dang ñiew beiñ ïa ki, ki nang rieh, ki nang spread pat ha kaba rieh. Nga da kyrpad jur ïa phi na ka health department ba phin phikir lem ïa kum kita ki jingjia sawdong jong ngi kiba ngi lah jingshisha ban ym jia. Kaba ïaid ha ka jabieng ka jong nga, kiei ki daw kiba ngi hap peit ba kan don kata ka koit ka khiah ha ka dong ka shnong. Ki ASHA workers, mynta ngin sa increase ïa ka incentive jong phi baroh la dep shim ïa ka rai. Ba lada phi leit testa na kawei ka thliew ïing tnum ïing sha kawei pat ban pynphariang ïa ka jingkordor jong ka koit ka khiah. Ki ASHA kim dei ki judge lane ki nongbishar ban condemn ïano ïano ruh. Bad kumba shim ïa kata ka jingbam smai ki doktor ki nurse, ki ASHA phi dei ban bam smai ba phin ym lorni ïa ka jingpang ha kano kano ka tnum ïing. Ba phin ym ïa kylla long kita kiba nang ban beiñ ïa kita ki ïing kiba don kita ki jingpang kiba ngi donkam kyrkieh ban sumar. I doktor baroh ki la pynsngewthuh. Ym don ka jingpang kaba ym lah ban sumar. Lah beit ban sumar. Tang ba lada lap ka jazz kaba khlieh da ka shnong ba don kiba ïa lorni ban beiñ ïano ïano, phi dei ban shim action bad pynduh kam kum ïa kita ki health volunteers ki jong ngi. Ha Laitumkhrah, kumba ka long mynta ka sngi, 18 ngut ki HIV AIDS hangne ha Dem Synñiong marwei. Jan 200 ha Laitumkhrah baroh kawei. Phi kwah ïa ngi ba ngin ym ïa kren ïa kata ka kam? Ne phi kwah ïa ngi ba ngin ïa ong ka la dei ka jingma? Ha Dem Synñiong bad ha Laitumkhrah pyllun, ki nongpang TB ki bym leit testa ban sumar ïa ka jingpang TB ki la nang kynrei. Ka dei ka duty jong no? Haba phi tip ba phi pang ïa kata ka jingpang, ki nongshong shnong ki dei ban bah khlieh lem. Ym dei ma ngi ban ong kane ka aiñ kan sa leh kumta, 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 lada phim ïa phikir ïa ka jingpang kaba phi tip phi don. Hynrei ka dei ka duty jong ngi shimet shimet. La dei ka ïing jong nga ne ka dei ka ïing jongno jongno, ngi dei ban phikir, ban peit ba ngi ïa don lang ha kata ka jingïapeit iwei ïa iwei. Multiple drug resistant patients ha Laitumkhrah Pyllun ka long ka jingma kaba khraw ïa ka imlang sahlang. Kiei kita ki multiple drug resistant tuberculosis? Ki dei kita kiba khlem dih testa ka dawai. Bun sien ki nongshong shnong ki leit test kat ha ka jaka kaba ki kwah ban test. Ïohsngew ruh ba don kita ki jait jingpang ba ki doktor ki ong la dei ka TB, la ai dawai TB, hynrei kita ki briew kim don TB. Kane ka center hangne ka dei kata ka center kaba phi hap leit ban test ïa lade. Balei phi kwah pynlut pisa ban leit sha ka jaka kaba jngai ne kaba kham pajih na ka ïing ka jong phi? Ïoh pat sa kum kita ki cases ruh. Pleng don ki Khasi mynta haba ki khun ki la pyndik shiryngïeng, ki shu ong beit out, ki beh beit shabar. Te ngin ïa leh kumno? Kin sa nang bun kum kito ki khun? Sa nang bun ki briew ki ban shong sha kyndong sha kynshrot shajan ka wah? Nga ïohsngew phi tang ïaid khyndiat shatei sha katei ka Urkariar. Kita ki injection, kita ki vials kiba shu lyngkring lyngkrang ha surok. Mano ban bah kiew? Phi kwah ïa u pulit ban leh sa ïa kata ka kam? Ne ka la dei ka por ïa ki nongshong shnong, ki kynhun jong ki dorbar kiba pher bapher, ki kynhun jong ki niam kiba pher bapher? Wan shakhmat, ko ngin ïakren. Kaei kaba ngin ïaleh? Wat ong ka sorkar, u paidbah da lade u hap ban bah kiew. Bad ngin shim ïa ki sienjam kiba lah ban wanram ïa ka result kaba biang. Dih dawai hi, prescribe hi. Kato ka effect shato kumba ong i Doktor Langstieh. Kata nga tharai ka dei ka daw ba jong ka jingkynrei jong ka cancer ha ka jylla ka jong ngi. Naduh dang khyllung ngi la pynlien ïa ki khun. Dih dawai katba ong i mei. Hangne i don i mei doktor. Wan sha kane ka center, wat ai tang shi shamoit ino ino i dawai, ïano ïano, khlem jingai jingbit jong i doktor. Mano kita? Hynrei ka dei ka jingshisha. Kumba ong i Doktor Supnga mynne, wat ap haduh ban da ban ka jingpang. Khie leit link ïa ki Aadhaar jong phi bad ka NHIS, khnang ba phin ïoh ïa ka jingsumar ei na ka sorkar. Ka dei ka jingshisha ruh ba don ki patients ba don NHIS card ba rung pat ha ka jaka ai sumar da ka Fortuner. Ki rung da ka Fortuner, ki sangeh ha emergency, ki ong ngi dei kiba duk. Kita ruh don. Kum kita ruh don ha ka jingim. Te ka jingkylli ka long, ngi ïeh noh ïa kiba duk ne kiba duk, ne ma ngi kiba kham don kham em, ngin ym shim shuh ïa ka bhah ban pynlut ïa kata ka pisa na ka bynta kito kiba kham donkam na ka bynta jong ngi. Kajuh ruh ka long ha ka jingpan khaw ration. Kiba la bit, kiba la biang, kiba la don ka ïing paki dulan, kiba la don ki nongkamai bun ngut ha ka ïing, ki dang ong ai BPL card ïa nga. Kito kiba duk ne kiba duk pat, kim ïoh lah ban ïoh ïa ka BPL card. Te ka jingkylli ka long, ngi la kloi mo ba ngin ïakren ïa kane ka kam? Kata ka jingpang AIDS, lada phi leit shim dawai, lada phi leit test, phin ym ïap phi, bad phin ym pynsaphriang ïa uta u jingpang sha kiwei pat. Hynrei ngi tip ba ka jingshongkha khleh, ka premarital sex, ko khun samla ka ri, ïa phikir ïa la ka jong ka jong ka met. Ka don ka lynti kaban ïarap ïa phi ban shim ïa ka jingkyntiew kurim da ka rukom kaba bit kaba biang. Kane ka center ka dei ka center ïa kito ki khun samla. Ha ka jingjar jar jong ka jingtip tang jong i MO jong kane ka UHC, ki leit ïakren ïakhana ïa kata ka jingkwah brai jong ka met, kaba nga tharai u ksuid u tynjuh ïa baroh. Phi tymmen ne phi samla, ka dei kajuh ka jingtynjuh jong u ksuid. Te to ngi lah ne em ban rai ïa kata? Kaba lai, ka jingdih kyrni. Phi ïohi ba ka jingdih kyrni ka pynjot ïa ka longïing longsem. Mano kita kiban ïoh ïa ka jingma kaba khraw tam? Dei ki khun jong kito ki longïing. Nga kyntu ïa ki kynthei bad ki shynrang, wat ong kiba dih dei tang ki shynrang. Ki kynthei ruh ki ïa dih jar jar. Sngewbha, ki la don la ki khun ki kti. Mano ba ong ym donkam enjoyment ha ka jingim? Donkam ka jingenjoyment. Hynrei kaba kthang ka long, ki jingpang baroh ki sdang ban tynjuh ïa ka met u briew ne ka briew hadien ba la ïoh mad shi pek ar pek. Nga sngew ba ngim dei ban ïa judge. Wat sharai ma phi ïano ïano ruh. Nga ruh ngam don hok ban ong ïa u khun ban ong me me dih kumno kumno. Hynrei nga ngan shu pynkynmaw ïa u khun ïa u lok la jong. Peit ma, ïoh poi sha ba eh. Phin judge, phin tim, phin tla, phin ïamai, ym ïoh result. Ïoh tang kaba nang rben shuh shuh ka jingjngeh. Te nga ong ïa ki kmie, nga ong ïa ki khun, nga ong ïa baroh nang. To ngin ïa sdang noh ban ïa phikir ïa ka lifestyle la jong. Ki kmie, ban leit nangne ha Ramakrishna, nangne ha Ganesh Das ka eh. Ha kato pang i khun i ai dawai doktor leit thied hi. Prescribe hi la ki jong ki dawai haba pang kpoh. Nga shu kpoh shaei kato ka Digene. Nga pang khlieh shano uto paracetamol. Balei ngim lah ban shu ïaid tang khyndiat jam ha kane ka center? Ai ïa ine i doktor in prescribe ïa phi ïa ka dawai kaba dei ban dih ïa ki khun ki jong ngi. Ngi ong ani ngi ki Khasi te tang 3 phut shiteng 4 phut ruh la dei kiba la biang. Ki khun jong ngi te ym lah shuh ban pynkiew ïa ka rynïeng ne ka jingstad ka jabieng ka jong ki. Kumno yn pynkiew ka rynïeng ne ka jingstad ka jabieng ka jong ki lada tang ban leit shim ïa ki tika ruh ngi dang artatien, ngi jaituh, ngi buh teng. I doktor hangne, wat ai birth certificate ïano ïano ruh, lada ki khlem pyndep ïa ki tika jingïada jong ki khun. Teng khat ki briew ki ong, ngi jingjynjar ban ïoh ka birth certificate. Hap pynjynjar ïa phi ka kmie ba phin bah khlieh lem. ba phin kit khlieh lang. Namar kine ki doktor ngan ïathuh ïa phi ki bun ki kam. Hynrei lada phim ïoh board certificate ka mut don kaei re kaei ka jingbakla. Te nga kyntu nga ïawer ïa phi baroh khlem da ibeiñ ne ban beiñ ne lorni ïano ïano. To ngin ïatrei shitom. Ki Anganwadi workers, ki health ASHA workers, ki rangbah dong, ki rangbah shnong kin bat ïa u khulom ban ai ïa ki incentives jong phi. Wat sngewpher ïa kata. Namar lada ym don ba police, ngi baroh ngi shu mutdur beit ba ka tulop ka dei ka jong ngi. Mynta ka sngi ngi wanrah ïa ka cancer screening machine. Wat tieng, teng teng tieng. Ki nongtrei sorkar mynta shuwa ban ïoh ïa ka promotion baroh ki hap leit ïa ka compulsory testing bad screening. Ngi la sdang pynlong aiñ ïa kata. Hynrei uba trei sorkar tang shi kham ba bun pat de u paidbah um peit bad um phikir. Te shuwa ba ngin ïa pang, shuwa ba kan don ka pandemic, shuwa ban don kano kano ka jingwan kum ka eriong, nga la ïohi ïa ki longïing ki hap byndi lut katba don ka ïing kaba ki shong, kaba ngi ong ka pride bad ka longrynïeng jong ki. La die li kam, la shu bret namar balei kim lah ba kin siew ïa ki bills ki jong ki. Nga kyntu ïa ki rangbah shnong ba phin leit ym tang sha Dem Synñiong. To ngin ïa pynlong ïa kane ka health camp, ka comprehensive health camp ha man ki kyntoit. Ban ïarap ïano, ïa phi ïa nga, ba ngin lah ban ai ka jingshakri kaba kham thikna, khamtam lei lei ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah. Lada ka don kano kano ka jingduna ha ka um bam um dih, ki nala, ki lynti, ki syngkien, ngi ruh ngi pyrshang katba lah ban pynbit pynbiang ïa kata ka jingdonkam jong phi. Nga ai khublei ïa ka dong Dem Synñiong ba ka la phikir ïa ka wah Umkhrah. Mynta ka sngi ka wah Umkhrah ka la kham khuid. Dei ka jingphikir jong phi hi. Dei ka jingbahkhlieh jong phi hi. Ha kine ki khyndiat sngi nga ïohsngew ki don ki trok kiba ïaid na kane ka main road bung shi bung. Mynnin ka sngi i rangbah dong i la leit shong bad u SP ban ïakren shaphang ka jingshimkhia ba kine kiba shong ha kane ka nongbah, ka lynti bah, lada don kum kata ka jingeh, wat ïa lorni para ma phi, hynrei ngi dei ban ïa wad ïa ka lynti ban pynbeit ïa kata ka jingduna. Ki trok ki hap ïaid na kano ne kano ka lynti. Ym lah ban pynsangeh ïa ki. Hynrei ngin ïakren na ka por sha ka por ïa ka jingktah ïa ka koit ka khiah da ka jingbun than jong ki kali kiba ïaid hangne. Ngan ai ïa phi kawei ka kular ko nongshong shnong ka Dem Synñiong. Kane ka dei tang shipor. Ïaishah bad ngi. Namar baroh kiwei kiwei ki surok kiba mih sha ka lynti bah hadien ba la khang ïa ka dam bad ym shah shuh ban ïaid ïa ki trok ba heh lyngba ka dam, ngi dang pynkhreh ïa kiwei pat ki surok ban ïalam ïa kito ki kali kiba heh kiba heh sha kawei pat ka surok. Kan ym slem kata, hynrei hooid, ka tdem jong ki kali ka dei kawei ka jingcompromise ïa ka koit ka khiah. Hynrei nga kyntu ïa ki seng longkmie, Wat pynkut ïa kane ka program tang mynta ka sngi. Ngam kwah ka program kaba tang shi sngi. Nga kwah ka program ba phin da collect ïa ka data, ka information, iwei pa iwei i nongshong shnong ha kane ka jaka. Lada ha ka shi snem ka seng longkmie ka shim khia ban wanrah ïa ka data, ka health data jong iwei pa iwei i tnum ïing, ngin ai ïa ki ka buskit kaba kham heh, kaba kham khraw. Namar ngi donkam ban tip kiei kita ki nongshun kiba ngim ïohi. Sngewthuh tang mynnin don uwei u nongdih drugs uba wan tuh ha kane ka ïing, hajan kane ka health center, u dung ïa ita iba leit ban kylli jingkylli. Phi peit ïa ka problem jong ka jingshah dung ne phin peit ïa ka problem jong ka jingdih drugs? Balei kine ki khun ki dih drugs? Nga ïoh jingtip bad ngan pynshisha hadien katto katne sngi ba uta u khynnah uba dung ïa ita i bah ha ïing jong i, u dei u khun ba la shah beh na la ïing, u la long u briew uba khlem ïing khlem sem. Te kata ka dei kaba kham eh ïa nga ban sngewthuh. Pleng don ki Khasi mynta, haba ki khun ki la pyndik shi rynïeng, ki shu ong beit out, ki beh beit shabar. Te ngin ïaleh kumno? Kin sa nang bun kum kito ki khun? Sa nang bun ki briew ki ban shong sha kyndong sha kynshrot shajan ka wah? Nga ïohsngew phi tang ïaid khyndiat shatei sha katei ka Ultariar. Kita ki injection, kita ki vials, kiba shu lyngkring lyngkrang ha surok. Mano ban bah khuid? Phi kwah ïa u pulit ban leh sa ïa kata ka kam? Ne ka la dei ka por ïa ki nongshong shnong, ki kynhun jong ki dorbar kiba pher bapher, ki kynhun jong ki niam kiba pher bapher? Wan shakhmat, to ngin ïakren. Kaei kaba ngin ïaleh? Wat ong ka sorkar. Ngi ïa ong u paidbah. U paidbah da lade u hap ban bah khuid. Bad ngin shim ïa ki sienjam kiba lah ban wanram ïa ka result kaba biang. Ki doctors, 1000 nguh ba phi ïa don lut, ngan ym da kheiñ iwei pa iwei. I DMNHO, khublei shibun ïa ka jingshim khia jong phi ïa kane ka program. Ai ba kane ka program kan ym dei tang shisien shisnem. I Kong Queen bad i Kong Regina, ngi kynmaw ïeit ïa kine ki arngut ki longkmie kiba la dei ki bud lum jong kane ka dong ka shnong. Ai ba kata ka jingkynmaw ïeit ïa kine ki arngut ki longkmie kan ym dei tang shisien shisnem. Ai ba ngin rah ïa ka jinghikai jong i Kong Queen lei lei. Mano bym ithuh ïa i? I Kong Regina, mano bym ithuh ïa i? Hynrei baroh arngut ki dei kita ki khlur jong kane ka thaiñ, kane ka dong. Ngin burom ïa ki da kaba ngi don ki program kiba long man ka sngi. lehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.